Tang ba nga kyrshan ïa ka VPP namar nga kwah ïa ka jingkylla, namar ba kane ka rukom synshar ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jingsynshar donbor jong ki heh spah, jong ki heh saipan, lane jong ki nongkhaïi, lane jong kita ki briew kiba ak ïalade kum ki high level. Nga kwah ban pynkhlem ïa ki, nga kwah ban pynduh jait ïa kane ka jingmlien basniew kaba naduh mynshuwa kaba la ïuh roit ïa ka hok ka trai jong ngi, nga kwah ban pynduh jait ïa kane. Ïa kane ka system em nga kwah ban pynduh jait. Na kata ka daw ba ngan ong phi mynne u kylli to uta u buaid u kylli nga ong. Te ngan leh kumno, kyrshan, kyrshan, nga kyrshan em kyrshan ïa kane ka jingïalang. Ong sngewthuh me me. Ha? Me kyrshan em kyrshan, me buh jingkylli ïa nga leh. Me don la ka jong ka mynsiem, me don la ka jong ka jabieng, me kylli ïa nga leh mo. Ba me la dih me mon kyrshan, me mon kyrshan ka mon ka jong me me leh. Pynbor leh ïa u. Ka mut me wan kyroi nga phet nga kyrïa. Ngam ai syndon number phone ruh. Namar kum kito ki jait briew em, kine ki myndih ruh em. Bad nalor ki myndih sa kine ki nongïalam shnong, ki synjuk mo, ki synjuk nongïalam shnong. Namar ngi ïohi kito ki synjuk mo, jong kito ki saw shnong, san shnong, kito ki Bhoi. Te ïa kine ruh em, wat ju shaniah re, paidbah. Wat shaniah ïa kine. Namar mynta kine ki synjuk, kine ki nongïalam shnong em, balei ki buh kita ki synjuk, namar ka don ka jingïohnong ka jong kito ki nongïalam. Te ngi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ngi dei ban long ba stad bha. Wat ju ngeit ïa ki synjuk, wat ju ngeit ïa kiba mih party, mih group, ba mih ki sordar, ba mih ki, wat ngeit shuh, lada phi ngeit, ka mut ka jingthep vote jong phi ka long ka jingmyntoi jong phi. Hynrei lada phi wan bad ka party VPP, lane phi pynjop ïa ka party VPP, kane ka jingsniew baroh khoit ba kine ki khleh jaktung naduh mynshuwa em, kin shu ai ïa ngi tang i jaktung shi kyntien, te ka mut ngi pat ngin jynjar shirta. Te ine i jaktung ba ai da ka sorkar NPP ne, da ka sorkar, da kane ka party UDP lane ka party HSPDP lane ka party KHNAM em, ne ka party BJP lane ka party Congress, ban ai ngi tang shen ai shirta jingim pat kin kamai ma ki. Ïa kane ka idea ngi dei ban pynduh noh. Ïa kane ka tactic ngi dei ban pynduh noh. Ngin kyrshan ïa ka party VPP haduh ba ngin ïoh rul. Mynta ngi la ïoh ïa ka District Council ban synshar da lade. Mynta ngi kwah ban synshar sa hapoh Assembly. Ngeit ïa nga ba dang butrong. Nga kyrpad ïa phi khun ka Bri Hynñiewtrep baroh khoit ba phin lait na ka jingshah kynmaw, ba phin lait na ka jingshah ïuhroit ïa ka hok longtrai jong phi. Ngin ïakhih bad ngin protest lane ngin pyrshah. Mo protest ha ka ktien phareng, ngin pyrshah ïa kiei kiei baroh khoit ïa ka jingleh donbor jong kane ka sorkar MDA em da kata ka non-violence ki ong. Mo, tang ba lada ngi la khih, ïakhih da kata ka non-violence, hynrei kine pat de ki kwah ban pynieng lane kwah ban ïaleh pyrshah ïa ngi paidbah, ngi hap ai da kata ka, ngin protest da kata ka violent protest ruh ngi hap leh. Ne me ong kumno ne? Kam dei re. Ban ïaleh pyrshah ban nga dei u trai te. Phi kwah ban knieh ka hok jong nga, wat ïa kaba long be-aiñ ruh ngan thom da ka bor. Ban ïap ruh ngam salia. Ngi hap ïaid ïa kata ka lynti ruh. Nga te nga long ready beit. Te phi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep phi long ready ne em ready? Namar nga ban duh ïa khyndew shyiap. Te nga ong ka suk ba ïap. Te na kane ka daw ba nga pyrkhat haduh mynta. Mynne te ki don ba ong, oh, nga nang mut ba phi la ïoh kren. Nga ong ka shong ha phi ki paidbah kan mo. Kat ki paidbah Nongshong Ïew phim pan phim ong te nga ngan ong kumno, ngan leit hi da lade ngan pan ïa u Mo Pius. Ha? Ne me ong kumno lei? Haba phi ki nongkyrshan jong nga phim ong hi, nga kam mut mih hangto puluin puluin marwei de long hi. Nga ngam ju kwah ban rung jubor, ngam ju kwah ban ïaid jubor. Ai ba phi hi lada phi la ibit ïa nga ban ngan ïeng ha kano kano stage ba nga kren paidbah, ngan sa ïeng kata ka por. Hynrei ngam kwah hi ruh da lade ba ngan ai certificate da lade lade ne ba ngan kren hangto jaka paidbah da lei lei ruh em. Namar kiba bun ki tieng ki ong, oh, da ai kren ïoh phi, ïoh phi timsih. Ki ong hi te mo. Ki ong hi te. Oh, da ai kren ïa Bah Deng ïoh u timsih. Oh, lada u kren Bah Deng ïoh u timsih jaka paidbah te. Na kata ka daw kan. Haba phi ar